Yang sobhaya pi shaganeka video ko batamai bana soban ko beli shibun se shiseni pi baro ke bakarshan yang ke channel kajing kershan jong pi ka aiman sim nga banganang ya chaprang ban le kamba yagi bedon kam yagi jingiram ublen kor kuye pi ye pi kibala ai yagi donations ka jingirap ko jong pi ka aiman sim banang tre kamba mat kalong kajing kerku ya gitu kipran kam ya kajing yaram ublen kurku pi ya kan ngi le ya kashnong mau kruat bat agan kalong yeng ka badok ka bajenjar badan ru kun samla bomla ban yaj ban yeng bat ka bakam ban perkat yang kalong kajing jubab kajong ne kun samla ya kajing kali kabang kali yang ini pet yang ini ke video klan deh iya klan deh lawan keren lawan keren kerteng gumno hah komfortar te la stem no do mno la kan no la ini lo katra la plus nem tam de malumala plus nem jong ula chuchong na le ne tabu dang na de jla bu dang sedang di la di sedang di hai at nem tam de chen hai plus nem do na udang di ta udang kencing nem ti temental la kan nem oh la katra mana la katra tam katra tapi dan kan nongot ang nih yang sa kan nongot rangot tapi belab ini ikan denyo to comfort mah pi bakat no war ngem penslam ra su kwa ban tip pi mah ba tip ngi jule gini kam ya snai kan kat bala bat bây giờ ngồi phăng dòng phi phăng cái dòng dòng phi một ni nghiêm sụp ta ni qua banyak rap mau kat bala namar giờ par khat ni ru ni dang ya jenjar hi mo ni jenjar hi ni stom hi ten re man par khat pada ya phi một cái jing jenjar jong ni kam long e te te ta ka rau kapan long ni ba ngin yarap kat bangila jem sibun dengim la re kat pangila mo dang bas ngo komen pat ba mayo ban ne wan kum ne so komen ban ep te phi ka bam ka di ka biang bai phi la ban ba phi bam hi bai no to shi tho kat ka ba phi dan ka jing sko yong phi kan ka ai ka ba ban ne tho ka ai ka jing sham cái cái bắp ngô dân jar cái bắp entah cái bắp dan setengah muat ya jenjar ya jenjar mah jenjar nanti sih setengah kan sudah ngumta mah mensim nomor comfort mah ngi hang ne partai mah ne partai ngi dap tang ke jenjar jenjar bai jing pang ke jing sitom nang ta ke jing ke jing jenjar ni kan do ne partai te sngotanat bah pedang kan ke jing sitom re pidang don kata ka mansim ba phim sngoy mah kapan i ba phi pedang ya ka ka ba uble pen ya namar ka jing im ga jong hitam ka dai ka ba uble ta comfort open ya te henre ka ka wai pa ko wai ka ba uble hi ule ka dai be yang ini kedai baik ke bawah mah comfort tem ngiwan hang ni ban pensenganya pi ban pentip ya pi ba pilong kerpang mah pilong ba kerpang akamat jongi ngah ngatip ke lenti ke bajengai ke surok ke basniu ten rewat la katarung ada terang ngada kwa ban poi dang yo ai tang melum melaru tang ban i pi ban i ke yeng jong pi ime jong pi ngalak komen teh kamen sim te ngangit ba nang ni sekaman ngin senang ya kenduk biang unde tanggani sin bat
kabasa hi kalong kumba pi dan jing sngo ba phim sngo e phim sngo wet phim sngo jinjar te ngangit scam ro bo ublei hi un nang yai dan rangkat bat phi don hasenda jong phi un ai bo re phi ba phi nang la ban pediang ban sup man sem ban kamen ya ka jing penya jong ublei ban ya ka ba shikhamat ngi ngim tep ya ka ba shikhamat ni shenya ba ublei ma me te meru haga bala kasni ngin shenya ba ublei bo ublei un pandap un penbiang namar ngi bro ngim la ta tang ublei deh ka habakut hi gen tang ublei hi te ngi kor kho kor do ya phi comfort kham tam ya phi ba don ha ne ka jing pe i me jong phi be in don kamat ba kot ba khya ba phin bit phin biang ublei pandap ta te me phi dang sim da wai na kum no na phi dang pasang ban sa sumar Macam artinya udang di lah tawa cila di bercanda di dokter udang di lah cang perpan pung enda virus exercise virus nani ibu tak ni mere tajong ibrau kan benar dan di vet dahi kumbira dari kema dah ya lah ni ibu cang mai di sini lah ni cang mering yang tajong basai dan dokter mana ni hadir macam di cina wai lanor kumba ublei ula dan rangkat mo bat phi bat kai jing jong phi kham tam bat i comfort nginget ru bo ublei unang dan rangkat unang yalam nang nes khamat mo padang gene ka jing kando jong phi bo ublei nang nes khamat un yalam un ri un sumar un pandap un biang phi kum ka ying ban sanya ma jo ublei mo me te blen kor kui phi ma phin nang sup an sem bai an kamen bai padang kata ka jing sitom ko mang ong man na sedang ba barok hi ni ki bro ngi tip la ka jong jing em hang ni perthai ki dan tang jing jing jinjar bat ka bas ngot nat kalong batang sipor ngi dan nang ni tang sipor ade nang ne kawai pat ka jing em ka bak kamen ka jing em ka ba bom dan jing pang sho ka jing em ka ba dan jing dup dan jing kardo sho nginang ya kamai phi ka jing wai habang yo wan kum ne ngai i phi te haying ru ngin da kamai phi ka jing wai ma kata-kata hai ba kong san ma ka jing ruai ka jing karshan jong i phi nang ba ka jing ruai bo ublei uba thau yangi ema uhi uban ri ban sumar ya phi ado ka sing ka ba ko jong i ma